ka District Task Force BBBP Ribhoi District mana ka sngi tho ding jong ka tayo ka arp sautrek ukala lengkot kala rakhe ka sngi ki khon kan thai bala tep kum ka beti bachao beti parhao mega event bala ai ka tengru kum ka lumpung ka bay bet ki khon ha ka snong mautonom haribhoi ka badairu ko wei ne ki district babon ki khon kan thai ha ka jala ha ka te ka jing rakhe la sakhi nadu ki hep baret na ki school bo pher bat ki snong ki asha ki self help group ki bala wan bani sim bentah ka te lumpung jung ki khon kan thai bala boru ki dukan ki jaka pentep halor ki skim bo pher ba ki khon kan thai ki de ban yo ela ka hok jung ki rengkat ki program bo pher bala penphu penpheng ka te ka sngi lawan ru bani sim bentah lang ha ka te ka sngi da ka kong thailand phanbo chairperson ka state commission for women kum ka kong san ha ka jing don lang ka kong RM kurba deputy commissioner ka Ribhoi district ki magistrate ki officer ni tanat sarkar bo pher bat ki wei Mereka saat dia tunggu tentang kagara sepatu, wanita ini yang mesti jemur sepatu, belakang yang sekarang. Nama sarkar kabu yaki mukumi ki agan wadi center yaki crutch begini jakari kelung hakabaki kini kila ban bu iki kon haki tu bijaka nama kila ban nek ban pre ban ta ban yo ya ka kamai ka ji ti kata kalong ka wei benta ka bang so ban hang ni ban kaju ka paru kum ki kini ki pa ni dei ban kham dan kata ka por ban ya selok balaki kon ti kham tam kum hakini ki por ki bamenta iba pilayo song menen mat ki jing batai ki ba ni khndu sibun ki jing iba kata ya ka long renyang man yang jong ki khon kan thei jong ni namar kata ka dei ka balong ka bakong san bang ninyo ya ka bang ninyo ban ya selok ya balaki khon ki kmi ki di balong ki paralok jong ki khon aba ki khon ki syam ni kan nu ki jing kham ta ma ka jing long samla kalong badan kam ban ya selok la lakum no balaki kmi ki pa haye kham tam laki kimi namar balai teng teng hage jing tieng teng teng hage jing bam so thu hage jing lempat jing mot ni poi banye selok bat chiki bat ki wei ki paralok lani ki bala penban ban ai ke jing batai ka babakla bat tani kan yalam cha ka babakla hai ke jing em di jongki namar kata lakum no masngo ba haba pidani gini jing pidei ban long kiba ya selok balagi jong kimi kipa menta wat ha ki school ru mongi mungkin ong hikai ru kidan ya benta ka bakrau ban pek ban yi namar kong kinong hikai ru ngasem ba kilong kiba kidan kata ka jing sungfu ladaki ke jing pair ha peng kena apo school i pair ke jing long ke jing da ka ba pek ban observe iki kalong ga ka ba lada ki kena ki jan si kinang ikai banya selok lani banya thu iki jing ki jong ki kani ru kan yarap sibun ti kumju ru na benta ki long kemi kham tam ibe khndu jing ngai hakani ke jella ke jungi kilong kemi ki ba sya na khundrei ru kilong ki ba bon hado kata bakani kalong sisya ka basusi bak ka bakta sisya ru ya ke imlang salang kini bon lagi kiba kajinge poi kha poi man kumba kalong mentang i kala nang ka telot bang dinamar kata haba ka khamtam akan di jinge poi kha khna kakta i kalong sem bat haba kata kami kalong yeng long sem kawan ra do i jing ka imlang ka salang di jongi diwala ka sarkar ka dani ki scheme na ka benta kini ki long kami mo kini ki single mother ki dongi ong but ni na kalyang jong commission do ilale ka wi ka study hala kani ka single mother but nila pa ya kani ka report dali hindi ya do mentang impat yo ka approval